bersyukur nak Islam jong unausan hima. Well, Dr. Jimina ni kuat akan dapat kita ada file mission. Dia kisah hukum kan seperti kan nangis kumat. Nak punya jiran nangis kumat hukum no. Iki gisnang dapat kuat. Nakalang jongi kabaide bat kani ka jingelap election ila sedang la khamslam hi ti ila persyang hi ban cover load ikini ki constituency baro bat ka jingdon jong ki nongelam jongi mo nadu ki MLA khan armut ki MLA naka UDP armut ki MLA naka HSPDP nang tangi don sa khatlai khatsao ngut ki MDC seki district ru ngila don lupa kini ki grassroots organization ti ka campaign kalayat hi shat but mental lele ti nga try ba ka campaign lele kala nang kham sutanat kala nang kham khlut ti bat ngidon ga jingkermen ha kini ka kenti ka bamanta kan bangin yo banra ikani ka jingjob lah kesan pi kun pi di telan baru beli baru kisah di kesan pi jingjob mentah apa hukum no Pi ni haban sutu ba ka political circumstances but ka political situation ha tu ka por kalong da kumwe. Ti menta pada pendapat ya ka jinglong ka jingman ha ka bede ba kasan hima kalong da kumwe. Ti ka ya pher kan. Al hajar khat khandai ka ya pher bat kani ka ar hajar apusau. Ti kumba kalong hi menta ni nakalyang jong ka parti namar bangi ayat marwe. Na skoba kata ka jingtri jongi ru menta dang khamlong shirhem banne ke ai ke bangi tre ki por ke pamanchwa mo na mar ka to ka por te layabun gi kan hun tem pat su thau mo pian rei menta pa de ngi khamlong mu focus kan na mar ka party la jong ti ki brio la jong te bangi campaign ru ngi kham smong thu bhak kan kan ro kom penyat ya kan ka campaign kan jika kejiba penyen ketong ka BJP kan ketak ya no tak ya UDP kan tak ya NPP Pi ngan chuong tang ni ka we kejing bam penyang kertong jong ka PGP nei kalau pau sai kedar bangi kum ka seng UDP ngim ya don benta bat ka BJP kan marbaro sikata ka don bai ka jing keno namar ba ka UDP bat kiwe ki parti ru ki don lang ha ka ju ka kan hun akan ni sarkar MDA ti ka don ka jing keno ba mangi don ka jing dei bat ka BJP ti hendai menta kalau pau sai kedar bangin dan kajing ada buat ke BJP kajing dan jongi ke sarkar kalong ba ni provide ya kata ka stability kan banwara ya kata kajing scam kajing long jong sarkar kan te kam dan kata kajing ada buat ke BJP nama ni kum ke regional party ni don la kajong nongrim ni don la kajong ke principal ni don la kajong ke party organization karu kontrekam mo kapiar kan di mentah kalau pau sai kedar ba ka ingin dan jing itu bat ka BJP kumala keno kan nak ni kiwe ki kenhon paper kongres kadang klai bola kasau ni persaro di kongres minta ka kadang klai kuno ha ka jing i ki jonga te ngai i ba ka kongres kala plot bor ba bat hari India hiru berhoi bat setiap jungi menta ladang isim tang hari khasi jantia mentang dan tang kumba sangut kan ki MLA jong kongres bat uwei nang te Nagaru Hills Tengi iba ke organizational strength jong ke kongres kalak ham duna kalak ham telot borkan. Pidai nak ni ke daw ngasmoba ngidon ba ka chance nakalang jongi kum ka party ngidon ke jingkerman banyo ya ke jing job makane kenti. Jingmi ka VP kan kata ni feel dari sebelum ngampat nang ban batai nomor ba ka VPP ru kadang sumi shen pi. Te ngampat la ban ngothu ha ka bai dei bat ka organizational strength jong ka UDP haka grassroots level kan ti ya kata ngampat la ban batai ti hendre ladang ya keren pada ya ka organizational strength jongi kum ka party UDP rengkat bat ka HSPDP haka last haka MLA election bladem ngiyo kumba arlak nai khundai hajar ka vote nei ti ladang ya khen bat ka vote jong HSPDP kumba nripo hajar tam Kamut ba nila tikna bangin yo ka jingjob kan lada ketua ka grassroots support kadang ne hadu menta nei batangkat ka jinge Tracy Tom lang jong ki MLA ki MDC bagi party leaders ngasrai ngidon ka jingkerman